Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka Umpling, benin ki doktor ki badai jong ka Umpling Hospital, kila ikendu bat ngi hang near po office, bat kila airu ka city, ba hadu menta ndan shu manu bayo positif ki badai ki basyong basa hang tu po campus yong ke last case ke bagyo positif kadai hak hadway tarik par hadin nang tu kami positif shu hang ni te bun gini case bagyo positif ki dai man po mopat te hatur ngin nang ya pet biang ke mopat but kini giba bagyo positif last po dai Umpling hadin ka hadway tarik ki dai return ni dai beladan po quarantine imdan jinge dai eruam pat ka campus te halor kani kila kerpat ba kala dai piang por ban wengno ya ka containment hapo Umpling BSF campus hangte gadon ka hospital pat ki jaka quarantine ru kila penbiang nadong sedong te hak report kaba ngipa sa i deputy commissioner kalong ba kalabyang bangin wengno ya ka containment hapo Umpling tang ba kini ki doctors ki laong ba kin sumar kin perking ba kin kitkhya nakaliang kajongki ba yag protokol se ban buat perking bat ba kanadon kanu kajingja kindai maki ki ban bakle ya kata ndai kumakalong menta namang lai i baki da kham de sumar yaki ke baro bat kila kham suthu te nakaliang kajongi ngila ban wengno ya ka containment hapo Umpling kata lada i deputy commissioner i sko bakal abyang ban weng ya ka containment hapo Umpling BSF campus menta kasi hadin mengilayo ya ki report ki badai jong ka Shillong Times office bang syam batang iway bangilap positif kataru bangi tes ka RFR tarik hadin nang tu ngi kami asyo ya ki way bar kan bangilap tes hapo Shillong Times baro kilong negatif ngilalik pet hi daladi bat ki officers ki bat ki doctor ki jongi nadu DMNCO additional DMNCO the district surveillance officer bat ki doctor ki belong in charge ka tege area ringkat ka Shillong ru kadan lang hang tu nakaliang ka jongi ki doctors ban nakaliang ka jonga hadin bala sanitize bat ngilai pet ngiong ba kamdan shu kanu ka jingkhang ban weng ya ka containment hapo Shillong Times office tang ba ngilaong ba saufu sawut ki bang ngila identify bagi ki high risk contact kindang shong quarantine bat ki way ki badai ki low risk ki bang test negative ki tu ki ngimdan bentai but ngiong ba ya karai ka bakhadu ka ban ai namanta ban weng ne ban dang yai continue ka Shillong Times office ka Shanghai deputy commissioner but ki doctor jongi gila ai ka report ka jongi ka long ba ngimdan kanu ru ka jingkhang lada ki ong ban weng no ya ka containment hapo Shillong Times premises Kini kisah pun kalau sni can happen jom quarantine. nadu ka RFR kan long shipos Tengilaong hiru ba kini safu saru kim dai ban rung hapo kim la ban numrung sapo kim la ban litrei kim la ban mi no kontin santa ki jongki bekidan hang no no na ri hayeng hang no bekidan kin nang sang be jang to